Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid dang ka duwan ba long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid dang ka duwan ba long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid dang ka duwan ba long Blei. Ka burom ha U Kpa, ha U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba kan long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, ngi ïeit ïa me, ngi mane ïa me, ngi sngewnguh ïa me namar ka jingdon jong me ha kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan. Me don ha man la ki jaka, me don ha ka dohnud jong ngi, me don ha ka mynsiem jong ngi, me don ha ka ïing jong ngi, me don ha ka lyer kaba ngi ring man ka khyllipmat, me don ha ki hynmen ki para jong ngi. Ko Jisu, ha kane ka khyllipmat, ryngkat bad ki hynmen ki para jong ngi, ryngkat bad ka jingdon jong me ha kane ka sakramen, ngi duwai shitrhem ïa kane ka jingduwai kaba me hi me la hikai, kaba me hi me la kyntu ïa ngi ban duwai na ka bynta ka jinglaitluid, na ka bynta ka jingïapsuk, khlem kano kano ka jingbudnam, khlem kano kano ka pop. Ko Trai Jisu, ai ba kane ka jingduwai kaba ngi pynlong ka long shisha na ka bynta ka jingim bymjukut. Ba ngi ngeit skhem katkum ka jingkular jong me, men ym shah ïa ngi ban ïap ha ka pop. Men ym shah ïa ngi khlem pdiang ïa ka sakramen. Ko Jisu, ngi buh ha khmat jong me, haba poi ïa ka por jong ka jingkhlad jong ngi ha na kane ka pyrthei, ïoh lad, ai lad ïa ngi ko Jisu ban phla ïa ki pop. Kane ka long ka jingkwah jong ngi. Wat nym shah ïa ngi ko Jisu ban ïap khlem phla ïa ki pop jong ngi, khlem pynkhuid ïa lade na ka jingtyngit jong ka pop ha ka jingim jong ngi. Ko Ri Khuid baroh, ïarap ïa ngi na ka bynta kane ka jingangnud jong ngi. Ko Jisu, ngi wanrah ruh ha khmat ka burom jong me ïa baroh ki khun kiba tam sneng, kiba ïaid sakma, kiba la duh ïa ka jingïeit ïa me, kiba la duh ïa ka jingngeit ha ka sakramen, khamtam eh ïa ka jingphla pop. Jisu, wan ïalam baroh ki khun ba kin dup tur sha ka synduk phla pop, ban ïasuk bad me, ban ïoh jingmap na ka bynta ki pop kiba ki la leh, khnang ba kin sdang sa shisien ïa ka jingim ba thymmai bad me. Namar me la wan sha kane ka pyrthei ban ïalap ïa ka jingkylla kaba mut, namar ka hima U Blei ka la jan. Ngi thrang ïa ka hima bneng, ngi donkam ïa ka hima bneng. Bad ngi duwai mynta ryngkat bad ki kmie ki kpa, ryngkat bad i mei i pa ïeit, ryngkat bad ki khun ki kti, ryngkat bad ki hynmen ki para, ryngkat bad baroh ki mynsiem hadien pynkhuid, ryngkat bad kiba pang kiba shitom. Pdiang ko Trai, kyrkhu ko Trai ïa kane ka jingduwai barit jong ngi ha kane ka por ba phylla jong ka jingaiei. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, da ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei u Khun ba ïeit eh jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei u Khun ba ïeit eh jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei u Khun ba ïeit eh jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei u Khun ba ïeit eh jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Ko Pa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litany jong ka jingisynei jingpynlong. Ka jubab ka long, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jingpynlong kaba kyrsoi na ka shadem u pap bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jubab ka long, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ko jingisynei jingpynlong ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab ka long, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong kaba kham kor ïa ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong ba mih na ka diengmong ka dohnud u Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong ba don hapoh ka dohnud u Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong ba pynbanghok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong ba synrang ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong ba kynthup ïa ngi khamtam khadkmir ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi na ka jingim ban neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbym lah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingtngen ba thiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba jot jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba duh na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba duh na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba duh na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko hynmen ko para, katba ngi la duwai, katba ngi pyndep ïa kane ka jingduwai da ka jingshitrhem, ngi dang aiti ha khmat U Jisu ïa baroh ka jingangnud. U Jisu u tip kaei ka jingdonkam jong ngi shuwa ba ngi pan. Hynrei ka long ka jingsngewrit mynsiem ban kyrpad ha khmat jong u. Katba nang pynrit ïa lade da kaba phla ïa ka jingduna ka jingtlot jong ngi, U Jisu un kyntiew burom ïa ngi. U Jisu un pynshlei shuh shuh ïa ngi. Ko hynmen ko para, to ngin aiti ïa ki pop jong ngi. To ngin aiti ïa ka jingtlot jong ngi, ïa ka jingpang, ïa ka jingshitom jong ngi. Phi ngeit ha U Jisu. Ai ka jingngeit jong phi kan nang roi shuh shuh katba nang duwai ha khmat jong u. Dei namar phi don ka jingngeit ha U Jisu, phi la thoh ïa ka jingthmu jong phi ha khmat jong u. Phi la thoh ïa ka jingkyrpad, phi tip katba phi pynpaw ha khmat U Jisu da ka jingngeit, un isynei ïa phi, un pynkoit ïa phi na ka jingpang, un pyllait lut ïa phi na kane ka jingshitom kaba phi don. Ai ka jingngeit jong phi ka long kaba seisoh. Kum u Bartimeus u la pyrta sha U Jisu, ngi ruh ngin pyrta sha u. Ko Jisu, u khun David, to isynei ïa nga. Katba ngi dang puson shuh shuh na ka Salm 65, 5 ter ter, ngin nang ïoh mynsiem shuh shuh ha kane ka jingduwai jong ngi. Ryngkat bad kane ka Salm, to ngin buh ïa baroh ka jingkyrpad jong ngi ha U Jisu. Me jubab ïa ngi ko Blei nongpynim jong ngi, bad me pynim ïa ngi da kaba leh ki kam pynlam. Ki briew baroh shi pyrthei bad kiba jngai naduh shiliang duriaw ki shaniah ha me. Me la seng ïa ki lyngba da ka jingkhlaiñ jong me. Me la pyni ïa la ka bor bam. Me la pynjai jai ïa ka jingkyrhuh ki duriaw, ïa ka jingsawa ki jngat pyllung, bad ïa ka jingkynvin ki paid bynriew. Ko hynmen ko para, katba kane ka Salm ka dang ai jingkyrmen ïa ngi. Namar U Trai U Blei u pynwandur ïa kiei kiei baroh. U pynjanai, u pynjai jai ïa ka duriaw. U pynwandur ïa ka jingim jong ngi da kaba pynkhlaiñ ïa ngi, da kaba pyni ïa ka bor bha jong u. Ko Blei, me long u nongpynim jong ngi. Ko Jisu, me long u nongpynim jong ngi. Jubab kloi ïa ngi. Pynim ïa ngi da ka kam phylla. Jisu, ngi don ha tmier ka jingïap. Ngi pang, ngi shitom. Kumta me ko Jisu, ngi aiti ïa ki khun kiba don ha tmier ka jingïap namar ki pop kiba ki im. Ïa kito ki khun kiba mutlop. ïa kito ki khun kiba sakma, ïa kito ki khun kiba pynsan ïa lade, wat haba ki dang im ha ka pop. Jisu, pynim ïa ki baroh ha kane ka khyllipmat. Ngi duwai kyrpang na ka bynta jong ki, ïa baroh ki khun kiba im ha ka pop, wat hadien ba ki tip ki don hapdeng ki pop. Ko Jisu, ka jingtip shaphang ka pop ka dei ban ïalam ïa ngi sha ka jingkylla kaba mut. Dei ban pynkylla ïa ngi iwei pa iwei, me la shah shitom ban ai bor ïa ngi, me la shah ïap halor ka diengphna, bad me la plie ïa ka snam na ka bynta jong ngi, bad lyngba ka snam bad ka um ngi dang ïoh jingkhuid, ngi dang ïoh jingkoit jingkhiah, ngi dang ïoh ïa ka jingïada. Jisu ba ïeit, me long nongpynim jong ngi. Pynim ïa ngi ko Trai, pynim ïa ngi na baroh ki jingeh kaba ngi don. Ko hynmen ko para, aiti da ka jingngeit ïa ka jingshitom jong phi. Lehse ki doktor ki la bishar phim don jingkyrmen shuh. Hynrei U Jisu u long ka jingkyrmen jong ngi. U Jisu u long ka jingkyrmen namar u la shah shitom lypa na ka bynta jong ngi ha ka met ka phad jong u. U la shah shitom na ka bynta jong ngi ha ka dom met jong u. U la shah shitom ha ka met ka phad jong u. U la shah shitom haba la shah sympat ïa u, la shah sahnarphna ïa u, bad u la shah ïap na ka bynta jong ngi. Ko hynmen ko para, da ka bor jong kane ka jingshitom jong U Jisu Khrist, ngin nang aiti ïa baroh ki jingshitom barit jong ngi, ïa ki jingpang barit jong ngi, ïa ki jingtlot jong ngi, ïa ki jingpang kiba shyrkhei jong ngi, ïa ki jingpang cancer, ïa ki jingpang klon snam, ïa ki jingpang kiba ktah ïa ki shyieng, ïa ki thied jong ngi, ïa ka met ka phad jong ngi. U Jisu u lah ban leh ka kam phylla halor jong phi, ko hynmen ko para. Lehse phi long kiba duwai na ka bynta ki khun. Don bun ki longkmie ki dang kyrpad. Kat shaba ngi leit ki don kane ka jingangnud ban pynroi ïa ka jaitbynriew. Ko Jisu, kyrkhu ïa baroh ki longkmie kiba duwai ha kane ka khyllipmat. Kyrkhu ïa ki khun kiba rakhe ïa ka sngi kha. Kyrkhu ïa ki khun kiba thiah pang ha ki hospital ha ïing jong ki. Kyrkhu ïa kiba ïap shiliang. Kyrkhu ïa ki khun kiba ïaleh ïa ka interview, kiba dang angnud ban ïoh ki kam ki jam. Kyrkhu ïa ki khun kiba trei shitom, kiba thrang ban pynkyrshan ïa ki longïing longsem jong ki. Kyrkhu kyrdoh ïa ki lyngdoh, kyrkhu kyrdoh ïa ki riewniam, kyrkhu kyrdoh ïa ka balang baroh kawei, kyrkhu kyrdoh ïa ka jylla jong ngi, kyrkhu kyrdoh ïa ka ri jong ngi, kyrkhu kyrdoh ïa ka pyrthei baroh kawei. Ai ki nongpop kin kylla kaba mut. Ai ki mynsiem hadien pynkhuid kin nang laitluid na ka jingpynshitom shipor. Khamtam eh kiba ïeit ba thoiñ jong ngi kiba la khlad na pdeng jong ngi. Ngi aiti ïa ki ko Jisu ha kane ka khyllipmat. Men nang isynei ïa ki da ka bor jong kane ka por ba phylla mynta. Me long U Blei ba phylla. Me long U Blei uba leh kam phylla ha ka jingim jong ngi. Ko Jisu ba ïeit, pynkhlaiñ ïa ka met ka phad kaba tlot jong ngi. Pynkhlaiñ ïa ka mynsiem jong ngi ba ngin long kiba ngeit shisha ha me. Men nang weng lut noh ïa baroh jait ki jinghikai kynriang kaba la rung ha ka dohnud, ha ka mynsiem, ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Ba ngin long ki khun kiba ïeit shisha ïa me. Ba ngin long kiba shida mynsiem. Ba ngin long ki khun kiba lui lui mynsiem ban bud ïa me. Ko Jisu, ha ka kyrteng jong me. Ai ka bor jong me nang wan hiar halor jong ngi mynta. Ko hynmen ko para, duwai naduh ka dohnud. Duwai ha kata ka dur ba U Trai un ktah ïa phi, un leh ïa ka kam phylla kaba phi buh ha khmat jong u. Ai U Trai un nang weng noh ïa kane ka jingngad na ka met jong phi. Ai U Trai un nang weng noh ïa kita ki jingtlot ha ka shyieng jong phi, ha ka thied jong phi, ha ka dohksah jong phi. Ai U Trai un nang weng noh ïa kita ki jingtlot ha ki kjat jong phi. Lehse phi long u briew ba thiah namar ka stroke. Shiliang jong phi kam don bor shuh. Ai U Trai un pynkhlaiñ noh ïa kata ka liang kaba tlot. Ko hynmen ko para, duwai da ka jingngeit. Pynïohi ïa ka kam phylla ha khmat jong phi. U Jisu un wan hiar halor jong phi. Katba phi kynmaw ïa U Jisu, katba phi peit ïa U Jisu ha kane ka sakramen bakhuid tam. Ym dei phi shu peit ïa ka video, hynrei phi dang peit ïa U Blei ba shisha. Bad un sa wan sha phi mynta, un sa ktah ïa phi. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 me long U Blei ba shisha. Ngi ïohi ïa me ko Jisu. Ngi duwai ha khmat jong me ko Jisu. Leh kam phylla ha ka jingim jong ngi. Ngi don bun ki jingeh Jisu. Ngi sngewsih ko Jisu. Ngi jaw ummat ha khmat jong me ko Jisu. Da ka bor jong ka jingisynei jong me, pynkhuid ïa kine ki khun kiba duwai ha khmat jong me. Men nang leh ïa ka kam phylla halor jong kine ki khun baroh kawei. Ai ba kin nang ïoh ïa ka bor ba phylla jong me halor jong ki. Ko Jisu, ko tlang jong ka jingisynei. Ko Jisu, ko tlang jong ka bor baroh kawei kaba ngi donkam ha ka jingim jong ngi. Leh ïa ka kam phylla mynta halor kine ki khun. Jisu, pyllait lut ïa ngi. ïa ki baroh. Ha ka kyrteng jong me Jisu, nga hukum ïa baroh jait ki kñia, baroh jait ki jingpang kaba ki don kine ki khun jong me, ki don ha ka met ka phad, men phet noh mynta. Jisu nga hukum, nga pynduh bor ïa kita ki kñia baroh ha ka kyrteng jong me, ha ka kyrteng jong me, nga weng noh ïa ki jingdum, bad ïa ka jingshai jong me nang rung noh ha kata ka bynta jong ka met ko Jisu. Haleluya. Ïa ka met kaba put jong kine ki khun, ïa ka met ba tlot jong ki, ïa ka shim ba tlot, ïa ki doksa kaba tlot, ïa ki thied ba tlot, Jisu pynkylla noh ïa ki kti ba tlot, ïa ki kjat ba tlot, ai ki nang ïoh bor mynta, ai ki nang ïaid kum ki skei ko Jisu, ai ba kin kynthih kum skei ko Jisu. Jisu ba ïeit, ai ki ba kyllut ki nang ïohsngew mynta, ïa ki matlah ki nang ïohi mynta. Haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Sngap isynei ko Jisu, nga duwai na ka bynta baroh ki khun kiba kyrpad na kylleng kylleng. Jisu nga kynmaw ïa ki jingkyrpad jong ki baroh. Nga aiti ha me ko Jisu ïa baroh kita ki khun ki don ka jingngeit, haba ngi duwai kin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah, kin ïoh ïa ka jinglaitluid. Ai baroh kita ki khun kiba wan duwai hangne, kiba kyrpad na jngai, kin nang ïoh jingpynshlei mynta. Ïa kiba nga kular ba ngan duwai, Jisu, ïa ki ruh nga kynmaw mynta. Ai kin nang ïoh bor mynta Jisu. Don bun ki khun ki kyrpad, Father, sngewbha duwai lem. Ïa ki ruh nga wanrah ha khmat jong me mynta. Jisu ba ïeit, treikam halor jong ki, trei borbah halor jong ki. Ai kin nang ïoh jinglaitluid. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Pynthymmai ïa kine ki khun, thaw thymmai ïa kine ki khun. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, Jisu, Jisu, Jisu. Ngi ngeit ko Jisu. Ngi ngeit ha me ko Jisu. Ba me ktah ïa ngi, pynroi ïa ka jingngeit jong ngi, pynlong ïa ngi kiba ri khuid, man ka khyllipmat ngin im ha kata ka jingkhuid Jisu, ban poi sha me, kyrkhu shuh shuh ïa ngi, ko hynmen ko para, da ka jingsngewrit mynsiem, ngin pan ïa ka jingkyrkhu na u Jisu, na ka bynta ïa lade, na ka bynta kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, ïa ki bym pat lah ban duwai, kito kiba don ha ki ICU, kiba dang leit jingleit, ki bym don lad ban duwai, kiba sah ha ki jaka bym don lad ban duwai ban leit mass, ïa ki ruh ngi aiti ha u Jisu mynta. Ai kin nang ïoh jingkyrkhu, ai ki khun jong ngi kiba pule jngai, kin nang ïoh jingkyrkhu ka jingïada na u Trai, katba ngi pan ïa ka jingkyrkhu na u. Kyrkhu ïa me kyrkhu Trai. Kyrkhu ïa ngi kyrkhu Trai. Kyrkhu ïa ngi kyrkhu Trai. Kyrkhu ïa ngi kyrkhu Trai. Shimti ïa ngi shimti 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 Trai. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist junom la junom. Amen.